kublai pi parlok klamla bayok sngau mentang ila poi ho benai September setangkat no lakut senam hendai ka jingkli ke badon kam kalong hatung ila pen krak ya ka jingwan arsinu jisu hatung ila long na em ki bala pen krak na ka banta ka jingwan jong usim kisim nganget bang ila ema ki sngi ki bakadu na ki bakadu tam but lada dan kanu ke pateng benreu ke balayu i kambun ki dak jong ki sngi ki bakadu kandai kan ni ke pateng benreu ke ba mapi bat mangang im mar kata ke jingkeli kalong hatu ngi thu yo Jesus Christ hatu ngila pediang na mi u ha kedok no hatu ngidon ke jinga dai bajan badu Jisu hatu ngi yaisa hau Christ hatu ngi san hau Christ haki ke ibaro kani kalong ke ba ngidon kamban berkat kamtam habangi ngat bangila ema kisngi ke bakadu mentang ke sngi ngakwa bani sambat pi shpang ke Jingialeh Markylliang lane shpang ke jingia penhiar keput Markylliang empat selam ngayo sngau badan baong ba ngimdai ban syak lada syak tabaro artli kingap namar ka Bible ko ong ba lada syak thap shiliang kangap pidai ban syak kabamut ba lada syak tabaro artli kingap pimdai shu ban syak pidai ban yalla pidai ban yakun pidai ban yadai lade but ngaju sngau bon sien ki breu ki pendan kam ya kene kekentian na kektian ublai ban penksan ya lade ban darab jot ya kajing le jong ki namar bakim la sha ya kajing le jong ki wai ine pet mentang sni hatu kata ka long shisha na em ka ba shisha ine pet hatu ka dai na em kajing kai jong ka ketian ublai ne yo ka dai tang kajing pendon kam baklai ka ketian jong ublai na ha Matthias kalanong kabasan ka dekat ka balai pupra hadu saupau ka ong kumne u Jisu ong pilayok sngau bala ong ka khmat namar ka khmat ka beniat ru namar ka beniat hendrai nga ong hapi wat yang ya le Markylliang ya ubasniu hendrai manu ru uba thap ya me ha ka ngap ka monjong me to pen phai sha u ya ka wei patru uba imon ru ban tian bishar ya me bad ban shim no ya ka sopti jong me to ino a u ya ka jankup jong meru kane kalong ka basyai ba lada ngimdai ban sha baro artli kinga belai u Jesus Christ u haban ong ha uta uba thap ya me ha ka wei ka ngap to pen sha saya kata ka weiru lada ngi haban sha tang ka ngap ka mon anam jenla dan kamban ong to pen sha saya kata ka weiru kane kam dei shpang ban yatai ngin sha tang ka ngap ka mon ne ngin sha baro artli kingap hendrai pi haban sngu thu ka don ka jingi kai ka ba jeliu hang ne Jesus Christ kwa ban hikai ngi shpang kumno ngin la habaki wei ki la sniwing kumno pin la lada ki wei ki la sniwi pi hatu pin ya le eki pin ya kon eki pin pidai ban job eki da ka ba sniw ya ka ba sniw pidai ban penher kupod eki pidai ban habaki kran ben pi pin kran ben kala eki habaki shot pi pin shot kala eki haba ki la sniw ya pi pin la sniw eki kane gede ke ka bau Jesus Christ kwa ban hikai but ukran da ka ba shai bangim dai ban ya le Markylliang iwai upol ru ukran shai bha po rum kalanong ka ba khat ar ka dekat ka ba khat nyau hadu ar phoi upol wu ongkum ne wat le Markylliang hanu ru ya ka ba sneu namar ka ba sneu to per khat lupa ya ki ei ru ki ba bha tanat hakmat ki breu baro lada long ka ba la kat ba shong ka ta phi to long ki ba sukno bat ki breu baro wat long ma phi hi ki ba penher kaput ko ki hap hendrai phian ai jaka ya ka jing bitaru blai namar la tho ka jing penher kaput ka long ka jong nga hi
ngan le keliang mga ong utrai. Henry lada unong syun jong meu tangan men besar ya u. Lada usliang men ID ya u. Namar da kabal le kumta men kenton ya kiranga ding berhem halor ka kli jong u. Wat ai ban job no ya me da ka jong ka basneu. Henry to job no mame ya ka basneu da ka babaha. Pi ka Bible ka hikayangi bangi day ban job ya ka basneu da ka babaha. Ban snuthu kambahai ka ne ngidon kam ban pet sha ka jingim jong Jesus Christ. Ngidon kam ban pet sha ubalong nuksa babaha jong. Pi kan mau ya ka jingim ka bakadu jong Jesus Christ hang ne aparthai. Nadu Getsemane hadu ka dingpna. Ula sha thap hawai shipai. Bat kumnu Jesus Christ ula klam shimna lai ai. Ulong jai usukran tang da ka ketian. Bat tang kumta ula sha le ben palat banek ka bangi ngila ban mudur. Usha sempat. Usha penrem, usha keren ben, usha kenok bakla. Bat umdai tang kata hendak alam yu shaduk keding pna. Bat hangta kisah nar pna yu naki keti bat naki kejat bat kiseden yu ha keding pna. Hendak kumnu Jesus Christula. Lada don ubreu uba don ka hok ban penhiar keput yaki ha ketu kapor ndai Jesus Christ. Hendak ka ba Jesus Christula. Jesus Christ upai shu blai baru ang kopa toma beki nabakim tip ya ke kabakila kum kata kalong ka jinglong jong Christ Messiah hande kum no pat phang jong phi ba jonga hatu Jesus Christ ema po jong phi hatu ki wai haba ki petangi ki yo Christ hani Hamathayas kalnong ka bakhan reu ka dekat ka ba arpusa Jisu wong hakisen ranjong ladaw nunuru uman ban wan na den jonga ai lene lade bat ra ela ka dingpna bat wan bot yanga habang ra ka dingpna Jesus Christ wong ngide ban lan ela de amde ban don da kamen sem ban Try sneu ikiway ban perkat sneu ikiway ban dan kamensem ban penhiar kepot ikiway. Alor katau Jesus Christ wong shishu akadekat ka baar pusan nabaw nunuru ubamon ban pen yala kamensem unduk no yaka bat nunuru uban duk no yala kamensem na kabenta jonga syam yaka. Lada yang ilakot ban yang na kabentau Christ haka hok bat ka jing shisha. Ngim don kamban perkat ya ka jing la jong. Ngim don kamban perkatan syapang ya lade. Namar ngidan ha ka keti jong Jesus Christ. Jesus Christ ula tip ma komno ban le na ka benta jong. Ngidai ban long kumu Jesus Christ. Ban ma peki na bakim tip ya ka ai bakila. Ngim don kamban ya le Markylliang lani ban ya kuniki daki atiar ki bakan jadong. Bani syok bani adar ban keran daki ketien ki basneu ki wai kane kedai ke ba ni bon sin ni ju syak penshoy kumno phila haba phisha sneng hai mai lani syak sneng hai lok kumno phila haba phisha mai syak syok klem down kumno phinla haba phisha keran sneu ha ki breu kumno phinla haba phisha kenok kinomani ksui lani kinong ya lambakla kumno phila lada ki parlok jong phi ki syat kelai phi kumno phinla lada phi sneu ba ki breu ki la bom hok ya phi hatu phin pen phai da ka basneu ya ka basneu na phin pen phai da ka baha ya ka basneu hatu mensem ba kho jong blai ukuran phi manta hatu phi kwa
ban penpai da kaba bahai kaba sneu phi kwa ban le ka mon jong blai hende phi sha melody uba klambor kumno phinla hamathayos kalanong kaba khatwai hadkhat kaba arpu phra bat kaba arp khandai ujis kres uang to wan hanga phi baro kiba that bat kiba khia ka jingket tengan penjam ya phi to shem ya kalang ko jonga phi to hi kairu nanga nabanga uba lui bat uba retru hakadonu te phin sham kaba jathat hakiman sem jong phi warlok ni don kamban wan show Jesus Christ kumbangi lang ni don kamban syapan kubor daumen semu Christ phi don kam yo Christ hapo jong phi ban pen thamai bore phi ban ai phi ka jingsuk bat ka jingja that ka ba shisha u Christ u kwa ban ai ru hangi ka jing ka jong o ya ka jing ka jong blai henda ka jing kali kalong ka ka ne ka jing ka jing bun ki brung ta ke crunch phang ni de ban ya iwai ni de ban markylliang henda ka ne ka jing ka ne ka jing hot ka dan ka jing jong ka perthai henda ka pat ka ne ka jing jong blai kata ka jing agape kata ka jing bakan jabanang kabaki angal habenang menta kita kabau Jesus Christ udan habau wan hang ne perthai kay gani ka jing haning konkuren kalanong kaba khatlai ka dukhot kaba saw hadu kaba hinyaw ko angkum ne ka jing ka yai sha slang bat ka lesbon ka jing kam ju pi hun ka jing kam ju le sarong elade kam ju penmang kam ju le khlamako kam wa tange ki ru la ka jong kam shat ban khi bitar kam tharai sneu kam kmen ha ka jing bom hok henrei ka yak kmen lambat ka jing shisha ka yai sha jam ki baro ka ngat klo ki baro ka kerman ki baro ka sha ki baro ban la ban sha haba ki breu ki tha pengi ban la ban sha haba ki breu ki kran sneu ki pen shitomengi ki la banyangi snau kumba do amla sha shu kay kabala ban pelongingi bangin long ki bayai sha kadai tang ladang idan ya kene ka jing jong blai harum kalanong kabasan kadakhat kabasan ka bible ka ong baya ka jing u blai la the yar no buk haki do no jongi daumen semba khot yau bala aino hangi kane kadakhat ka thu ingi ba ni ok pediang ya ka jing jong blai ha ka por bang yok pediang yu men semba khoi ka jing yok pediang yu men semba khoi ka dai ha ka jing khar sin ha ka jing khapat ka jing pediang yu men semba khoi ka dai ru ka jing yai sa hau Chris ban yai pediang yu Chris ha ka do nut ka jongi man la ka sngi man la ka por man la ka khalip mat ka bible ko ong ba ya ka jing tu blai la the ya no buk haki do no jongi do mun sem khoi ka jing kali ka long hatu ya ka jing tu blai la the yar no buk haki do no jongi la da khlam ka ne ni no ma ban sha ya ka jing kran sneu jong ki wai ya ka jing pen bitar jong ki wai ni no ma ban sha haba ki breu ki pen dom ki pen ki la sneu yangi but ki penshitom yangi ni no ma ban sha henry ki breu jong blai ki bla sha pendap do men semu Chris ka bible ko angkum ne phang jong ki ha ki ni ki sngi ki bakhado ki niyat lang ba ki jing penshitom ki ba sharkhai henry ka ktenu blai kaya thu hangi ya ke ka ba sotana ya ka ba phla namar ki breu jong blai kimlong kumbalong ki wai ha jingpan pau kalanong ka ba khat saw ka khat ka ba khat ar kani ka crunch phang ki breu jong blai ha ki sngi ki ba khado
kham tam lelai ha kitu ki por ha ban sha pen bor yaki ha ba insha pen shitom yaki namar ba kim tre ban mane ya ka dur jong merat klau lane pediang ya ka dak jong merat klau hajing pen pau kung nong ka ba khat saw ka khat ka ba khat ar ka ong kum ne hang ne ka don ka jing yai sha jong kita ki riu khut kita ki ba sumar ya ki hukum ublai bat ya ka jingat u jisu ki briu jong ublai ki ba sumar ki hukum jong ublai ki ba ki ublai bar ki ba ki paramarjan ki ba don ka jingat ka ba scam hu Jesus Christ la ong ba ki ne ki long ki ba yai sha salam ki briu ki ba yai sha haba wan ka jing penstam haba wan ka jing ban ban yaki ka jing sha kran ban ka jing sha kan nok bakla ka jing sha kran sneu lai phau jai la phau rukom handai la ong ba ki yai sha hadu ka bakut ke ka ba pelong ki bakin la ban yai sha hapadeng ka jing tanju ka ba krau nganget ka dai namar ba ki don ya ka jing ka jong blai nganget ka ni ka jing kai menta ka sngi kalong kumba ai men se me phi war hapadeng ki jing tanju ki ba bon ki ba phi kan do nga kan tu jo re phi bat nga khat so bha ya phi ba phin wat ya ka jing ka jong blai man la ka sngi man la ka clip mat namar dai tang kan ni ka bala ban ai jing suk ai jing kman nga ya phi hapadeng ka jing tanju apdeng ki jing la ki bang ye syam man la ka sngi ublai ulong ka jing baru ang bat phin wat ya nga bat phin syam ya nga haba phin wat ya nga da ka do not paro ublai un kar khu phi parlo tar hadu in sai syam pat ka wai bat ka jing hi kai ku blai shipon